Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 12. Hadien ba la kha ïa u Jisu ha ka shnong Bethlehem ha ri Judia, mynba la long syiem u Herod, ha khmih, ki riewstad na ri mihngi ki la wan sha Jerusalem bad ki la ïakylli, "Hangno u don uta ïa uba la kha u syiem ki jong ki Jiw? Naba ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha mihngi bad ngi la wan ban mane ïa u." Haba u syiem Herod u la ïohsngew ïa kata, u la pisa jingmut bad baroh ka Jerusalem ryngkat bad u. Bad da kaba lum lang ïa ki rangbah lyngdoh bad ki stad aiñ jong u paid, u la tohkit na ki hangno yn kha ïa u Khrist. Ki la ïathuh ïa u, "Ha ka shnong Bethlehem ha Judia, naba la thoh kumta da u nongïathuhlypa, 'Ma pha ko Bethlehem ha ri Judia, pham long da lei lei kaba rit tam hapdeng ki bakhraw ba tri Juda. Na pha un mih u nongsynshar uban synshar ïa u paid Israel jong nga.'" Kumta u Herod u la khot jar jar ïa ki riewstad bad u la kylli bniah na ki ïa ka por ba uta u khlur u la paw. Bad hangta u la phah ïa ki sha Bethlehem, u ong, "To khie leit ban wad bniah ïa u khunlung. Bad ynda phi shem ïa u, sa pyntip lem ïa nga, ba nga ruh ngan dup leit ban mane ïa u." Ynda ki la sngap ïa u syiem, ki la leit noh la ka lynti. Bad ha khmih, uta u khlur uba ki la ïohi ha mihngi u la ïaid ha khmat jong ki haduh ba un sangeh halor ka jaka ha kaba u khunlung u don. Haba ki la ïohi ïa u khlur, ki la kmen haduh katta katta da ka jingkmen kaba khraw. Bad haba ki la rung hapoh ïing, ki la lap ïa u khunlung bad ka Maria ka kmie jong u. Ki la dem ngon bad ki la mane ïa u. Nangta ki la loit ïa la ki song bad ki la tyrwa ha u ïa ki jingai sngewbha, ka ksiar, ka jingiwbih bad ka mir. Bad la maham ïa ki ïa ka jingphohsniew ban kin ym leit phai sha u Herod. Ki la leit noh la ka ri da kawei pat ka lynti. Mynta ka sngi U Trai ba nyngkong jong u snem 2026, ka dei ka sngi U Trai Epiphany. Ka kyntien Epiphany ka wan na ka ktien Grik Epiphania, kaba mut ka jingpynpaw halor ne ka jingpynpaw na jrong. Ha ka ktien phareng Epiphania, meaning revelation from above. Ki balang Coptic ne ki Coptic churches bad ki balang Orthodox ki celebrate Christmas Day mynta ka sngi, namar U Blei u la pynpaw ha ki. U Isaïah nongïathuhlypa, kumba ngi la ïohsngew na ka jingpule kaba nyngkong, u la ong ba ka jingpynpaw kaba khraw tam eh bad kaba khatduh eh ka long ka jingpynpaw jong U Jisu Khrist ha kaba u sdien halor jong ka diengphna ban pynim ïa kiba bun. Ka jingpynpaw ïa U Jisu Khrist ka dei lyngba kane ka Epiphany. Lada U Khrist u wan, ngim ithuh ïa u, ka long thik kum ki khun Israel mynshuwa, ki shna ïa ka duwan, ki tyrwa ïa ka jingkñia ban ainguh ïa U Blei, kumba ong u Paulus apostol bakhuid, "They sacrifice to the unknown God." Ki tyrwa jingkñia ïa U Blei uba kim ithuh. Kumba ki briew ha ki por barim, ki mane ïa ki dieng ki siej, ïa ki maw, ki mane ïa ka sngi, ïa ki khlur, bad kumta ter ter, namar kim ithuh ïa U Blei. Hynrei lyngba kane ka Epiphany, U Jisu u dei uba khatduh eh na ka jingpynpaw ïa kaba U Blei u la phah ïa u Khun ba marwei sha kane ka pyrthei ban pynim ïa kiba bun. Ngi la ïohsngew na ka kitab jong u Isaïah bad u Jeremiah, kiba la ïathuh ba ka jingpynim ka la wan sha ki Israel. Bad mynta ka sngi ngi don ar kynhun. Ka jingwan jong ki lai ngut ki riewstad ki ïathuh ïa ngi ba U Jisu um wan tang na ka bynta ki paid Israel, u wan na ka bynta baroh ki khun bynriew. Ka jingwan jong kine ki lai ngut ki riewstad na ri mihngi, kiba na la ki jong ki jong ki ri, ba nyngkong u Melchior, ba ar u Baltasar, bad u Gaspar, kim dei na kajuh ka ri, na kajuh ka jaka. Balei ki wan na mihngi? Ka pynpaw ba une u Syiem ki syiem u long u nongsiewspah ïa kiba bun, ïa baroh ki briew ha kane ka sla pyrthei. Ha ki por ba mynshuwa ki briew kim tip, kim don ïa ka jingthoh ka jingtar, kim don ka jingthoh ka jingpule. Ki ngeit, ki prophet ki kren da ka ktien lyngba ka oral tradition. Bad ki ngeit ïa kata kaba ki ïathuhlypa, kine ki nongïathuhlypa ïa ka ktien jong U Blei. Mynta ngi long kiba stad, ngim long shuh kiba bieit. Ban tip ïa ka jingshisha da ka jingstad ngi don ha ki kti jong ngi. Ngim don shuh da kawei pat ka excuse ban ong ba ngim tip. Ngi long kiba bieit. Namar ïa ka jingshisha ka don ha ka kti jong ngi ban tip ïa ka tynrai. Ka dei sa tang ba ngin pyndonkam hok ïa ka jingstad kaba U Blei u la ai na ka bynta jong ngi. Ym don shuh ba bieit ha kine ki sngi kiba mynta. Ka kynhun kaba nyngkong haba ki riewstad ki la wan ban mane ïa U Jisu Khrist, ïa U Khunlung Jisu, ki la dap da ka jingkmen, ki la sngewhun da ka jingainguh ïa U Blei, ki la tyrwa ïa ka jingai sngewbha. Kaba nyngkong ki la tyrwa ïa ka ksiar kaba pynpaw ïa ka jingkhraw bor jong U Jisu Khrist, jong U Khunlung Jisu. Kaba ar, ki la tyrwa ïa ka jingiwbih kaba pyni ïa ka jinglong Blei jong U Jisu. Kaba lai, ki tyrwa ïa ka mir, kane ka pyni ïa ka jingïap, ïa ka jingtyrwa jingkñia jong U Jisu halor ka diengphna ban pynim ïa ki briew baroh. Ka jingaiti lut jong u halor ka diengphna ha Jerusalem, la shah lehbeiñ bad la shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ban pynim ïa ki khun bynriew. Kane ka kynhun kaba nyngkong, ki la ainguh ïa U Blei, ki la wad ïa ka jingstad, ki la wad ïa U Blei da ka jingstad bad ki la shem ïa u da kaba ki pule na ki khlur, kine ki riewstad na ri mihngi. Kawei pat ka kynhun ka dei ka kynhun jong u Herod. U Herod u tieng ïa ka jinglong syiem jong u ba un sa duh noh lada la kha ïa une u syiem. Lada u la leh bha, un tieng la aïu? Balei un tieng lada u leh bha? Hynrei ka don ka jingsyier ka jingtieng namar u khlem leh bha. U kyiuh that that ban la wan une u syiem un duh noh ïa ka jinglong syiem. Ka long thik kum ma ngi ki briew. Teng teng ngi bishni ïa kiwei. Ngim kwah ba kiwei kin kiew. Ngi kwah beit ban eliminate ïa kiwei. Ngi bishni ïa kiwei. Ngi ïathuh khana sniew ïa kiwei. Ngi ïohi ïa kiwei kum ki nongshun jong ngi. We are seeing others as a threat. Ym kum ki paralok jong ngi. Kum u Herod. Kane ka kynhun jong u Herod ka dei ka jingwad ïa ka jingïap. Ko paralok, ngi donkam ban pyndonkam hok ïa ka jingstad kum kine ki riewstad. Ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim lah shuh ban ong ba ngim skhem ka jingngeit, ngim tip ïa ka jingngeit, ngi long kiba bieit, ngim tip ïa ki aiñ jong ka Balang Katholik. Ngi kren ïa kane, ngi kren excuse ïa kane. Hynrei kine baroh ki don ha ka kti jong ngi. Ka jingstad ka don. Ka donkam ïa ngi ban pyndonkam hok ïa ka jingstad. Ha kane ka Christmas kaba la dep, ngi la ïohi ba kumno ki pastor na ka balang Protestant, na kiwei kiwei kynhun balang, ki la wan phai sha ka balang Katholik. Ki nongsharai, ki father na ka balang Anglican, ki la wan phai sha ka balang Katholik. Namar ki tip ïa ka jingshisha. Ki dei ki briew kiba wad ïa ka tynrai, kiba wad ïa ka jingtip lyngba ka jingstad. Te ha kane ka sngi U Trai Epiphany, to ngin duwai ïa U Blei ba U Blei un pynpaw ha ngi ïa ka jingshai jong U Khrist, uba long ka jingshai na ka bynta ka jingim jong ngi. Ngin puson kumno ngin ai ka jingshai U Khrist sha ki briew, ki paralok kiba don sawdong jong ngi. Ngin wad ïa ki lad ban shakri ïa kiwei da ka jingsbun, ka jingkylluid mynsiem, ka jingïeit, bad ban sngewthuh ba ka bor U Blei ka don ha ngi, bad ngi trei da ka jingsngewrit bad ka jingaiti lut ha U Blei, da kaba pyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei u la ai ïa ngi da ka jingstad. To U Blei un kyrkhu ïa ngi. Khublei shibun.